play sabaton nga khot ngobhai ya phi baro shakani ka jingya lang sabat school jungi hakani ka step lingba ka YouTube channel bansang ya kani ka jingya seng jungi tung in ya phai shaki kot jingrai ka barim sun spa sau phulai but ha ka kot jingrai bathamai henrio spa khat sau dem ki klit rungi atrai ni wan hakmat jongme hakani kapor ban aingo bamela don lang batni kini baro shitayo try ni wan hakmat jongme ban aingo khamtam ba watla dang imla ban don lang hakani ka ying mani jongme nila ban ya don lang lengba ka YouTube channel ban pit ya ka program bala pen krek kerpang na benta jungi baro atrai so bakar khulam yingi baro hakani ka step ni pan kini baro hakka keteng jong try jisu amen hakani ka por ngin yalum ya ka jinkin show sabbath school Kiparalok bat kiparabangek ni priang sngau bhai api shakane ka Sabbath school hakane ka quarter ka bathmai
jong new snam arajar apau kabamut ke kuota ke basau lane ke bakaddo jong new snam ka Sabbath school hu new snam lane ka Sabbath school lane ke kuota ka dei ka jinge pule ke basngau tenat ba sepang jing penang penstat but nga kermen bakat pengiat lang ba kini kat lai teli ki subject lane kene kot lanong brok away kat bandakut usnem ngin yo shibon ki jing hikai kumno kum ki Kristan kumno kum ki Seventh-day Adventist ngin nang ban long kita ki balakloi ban penhapok ilade hapok kata ka jing penang penstat jong oblay ya kan ne ka Sabbath school la tho daki president jong ki college but universities ki badon North American division ba ngai scam nakawai katayo sa kawai pat ngin sepet kijing hikai ayu ki bangila banyo lang ba kanne ka subject bangi khot yaka education lan Christian education hagane ka step ngi don yi elder pipasi bani shimentalang ngi priang sngop hai phi sakane ka Sabbath school ngi don ru Mrs. Bilang do ngi priang sngop hai phi sakane ka Sabbath school hagane step bangangai scam kan long kijing kerku yang ngi ningkong bat ya phiru ki prabangai pat ki paralok Tersyuang ini ya sakmat. Let's say ini ya pendem ki klik, ini ya duai, ini panbor nu blay. Au blay pajing iba peneng, hakane ka sngi ka bakot ka bakentang jong meng ya ngu, ikane ka por hak pengilala banyak kenduk hakane ka rupkom. Ku blay ka por jong LDP pasi but Mrs. Bilang do bakilala banyak wan ban contribute sakane ka Sabbath school. Ni duai bu mensim jong meng lam yang ni. Aga juga por ku kenrat ni bukti ki bangin keren hagane ka por kin long na kabenta ka jing tay ki jing em bakan jaman sem jongi agar tengu jisungi pan amen amen toh tingin sia keren kendiat sepang introduction kepada hagane kotlen nong but ngasukwa ajing sia ban keli gane ka way ka jing keli bakata kalong ka jing mut ban it yo bleng se mano bakwa ban jubab ke jing mut ban it you bleng oi kum Kristan ngatrai ni kamlut bang it you blame dai ndai ke jing mut bangin it you bleng Mrs. Lindo ngan persiang sua okey ban abang ikran sepang kajing it ya ublay barok hat enemdan manu banembong ba ngangam i jauh lain, ni jauh lain. Nasi penuh pastor ada dengi keli ba, hakat kan kamsuk ini bangin jubab dak si dak baong ba kumno ngintip bangi i jauh lain. Hatulong ban kalong ban jubab hakat aku rukon. Oi. Ti lada ngin keli ya kajing keli pat kepada ya kaju hibi. Kaju kajing keli tambangin su keli nak dak kau rukon. Kumno ngintip bangi i jauh lain. Katakan kam suk ngasnu ban jubab nomor ba lada pinpai sheu Yonis katsau klenong katsan kadukot hentu keboong lada pi dianga tu sumar ya ki hukum jonga amen ti hang ni semba ngila ban batai bakumnong i jaublai ka jing i jaublai kajing i jaublai kamut ban sumar ban ko ngu ya ki hukum jongu lane ki kentin ki petha ki pin ki jungu ki jing petha jungu very nice ku play shibon al pasi kato ki jing ai jing mut i mesazang do phidane ban kren halo kane haka jing sotu jonga ka jing i jaublai mut kat ka bangile ngin perkhat hato ublai un menjur ya kane ka bangale amen try katar kamat ke besno tenang kadon kane ka way ka quotation hajing sha ka ba nakwa ban puli ka phareng na ka court education ka sla ka bakhat riu bat ngan saong ki jing mut khasi le se to love him the infinite the omniscient one with the whole strength and mind and heart means the highest development of every power. It means that in the whole being, the body, the mind as well as the soul, the image of God is to be restored. Habangi ong bangi it you blay, ni it nado donot, nado jing mut jing perkat, but nado kemensim jongi barok. But habangi ong bangi it you blay,
kadai kane ka dur ke jong play hajing sha the character of God ka badai bandon hajing im jong i wai pi wai kane ka kot education hajing sha ka kadai sha ka kot ka ba ai jing hikai tenrai sepang ka rukom jing penang penstan kamtam haga school ka bangidon haga school ka jong play lepas si pidan ai banong nor kata kata kemud pastor mengin i jauh belai naduk bajing mucing perkat naduk badok nun pada kabor memut ba kum ubriuhi baru asiteli udah ban IT ladi syakaban pendep ya kamuan ke jong belai complete man kumbaong katin pareng dai tar mut ngimla ban ong ba o ha katin ngin peni jingin rai jingle amdon lan ne ha ki jingle ngin le en rai katin don I think kadai ka complete whole ka badai ban don jing adai akan dia pastor susu syapang kini abangi kren syapang gajing i ka kham kren syapang kika bun sin ni ha gajing long jongi ken gajing i kaktin ka kham jam kat ba ka ban pen pau yo ta gajing i hakikam ki jongi pat ka kham duna ti ha gajing sisa kat kum gajing kaktin jong blai hi abangi ong ina di bangi i jauh belai kadai ban pau hakikam ki jongi work in action oh kitin gila banong tang kendiat ru in hakikam jongi kadai ban kam jam susu baniak ngai menjur ba kata ton syaya chakmat kadon sakane we jing keli banga sukwa ban keli kum jing lamprang nangno ngiyo ya ka thamai jong jing penang penstat ka besisha ane what is the source of true Christian education tan mana wa ban kalau kata hang ne hapo men sa habangi pej ya ka ne ka jing penang penstat mo ngila ban ong ba ublai hi ula ban ai kata ka jing nang jing start ka ba hatam amen nama uday mauhi ba ay yang kata ka jing nang jing start kabor berkat ngasrai mesesung doi lakta ikamat kabadon kamba ngila bandon ki degree ke ba pair ngila bandai ki briu lese ki ba tebet ha ka jing kren lane ha ka jing tho jing tar rela da kata pat kamuan no blai ti mat kelong le noi lepas si buat ban ngasnu yaman jur ya ka ba mesesung doi lak kren kathme jo ka jing nang jing start hi hoi ka dei na ublei bat ulapen iya ka ya kaduksa hagak per iden hoi ya kata kathme ya kata karukom kumno bangi dei ban nang ban bangin nangan min start ya kata ula ayang ya kaduksa da ka ba ula le hagak per iden amen te ngini ya no bet thrai saka Sabbath school no ka por ka lakham ya state ngidang don sakato kan ni kimat re la sengin syur kan ti nak la kia menjur mah ta kai ka subject bangi pulih kan ke step ka lenong ke peningkong kong education in the garden of Eden lane ka rukom penang penstat ka bangila pan shem ka per Eden tu syang ini pulih ka dekat kan mau bat ngan kerpat i masa seleng dok la saya bin pulih ka dekat kan mau syang ini let syang dekat kan mau ke school ke jong play ke per Eden ke long ke bukum no ngin syua keren lengkuat let's say kawai kamat ke pi snow shonjur ba ke school ha Eden ke long ke bukum no ke school hapo ke classroom ke jong play let's say ka ke basion ka jingmut jong akat banga perkhat ia ke ka school hapo Eden kalong ba ublei hi daladi ulong no hikai kan alright ka kamat do so tenan masa seleng dok ublai ulong unohi kai but kamariang kalong ka taka lesson kalong kot puli jongi kot puli okay kata adam bat ka adam bat ka im bat kilong kita ki kena school very nice ngapan ngai ha ka per Eden kadon kene ke jingejan ha pedang unohi kai bat kena school tarmut hagini isngila da unohi kai la nega nohi kai kena school kimdon ke jingejan kamdon ke jingisania
Hoat ngioi ya kajing ngin saya patch pang kajing rung jong kapop bakalaya wanra kata kajing sha kajing penjengai rai habang apet dak per eden kat bau blay lese u ya kat bau adam mula jer kerteng gitu kimrat ula don kemunong pet nong mi jong betul pet jong per imat hoat ke Bible kam keren age pangane rai ngam non kajing atatin bu blay don hang tu hajan ban train neki Hoi klempet klempet hoi klempet nama lada udai ublay hajing syaba ubah hikai ngi do gini sngi tengah terai ha tu ka porle ha ba ka perthai kadang long ka ba nong no ka ba janai na terai ublay don kan batki pastor ka ai ka bangi ihan ni ka dai ba hoi ke Bible ka klem yetu saya ni benong bahadu kat nusin ublay uwan pau ha u adam hindai ka ai ka bangi yi hang ni kalong ke kajing sai ka bangi yo lani ka bangi ngai kat kumakti ka jong ublay hi kalong bangi ba ublay ujuan pau ujuan mi lenong balai Genesis ne ujuan pau ki hakawi gal yang inong ba ublay hi ubadap dia ka benang ya kendeu ula ban wan hakanu ku por ula ban wan hakipor baro lani ula ban hakanu ku kom hindai ngi i ba ka jigdan ka jong ublay kalong ka ba man ka por nama ba hakawi gal yang ong no hakatu ka por upralok uba u adam udan ulong la jantang ublay hi ban hadin pat sai ka im tila da umdan setah sa ublay kamut ka jing im jong adam da sikan nong da kumai pan indai ngam don jing atatin ni kata namar ke Bible ka ong namar ki pop jongi la penyak khlat no ingi pipet ya syapang Moses ru namar ka pop jong ublay klam sha yu hajing sha bun yu i ka dur khmat jong dai that means that face to face contact la ja no adin ka pop tengah try ka mat ka pion ra ka long sha ka mat ka ba ka Bible ru ka kersan to nya ka pat no i Mrs Lengdok la se pila ban sngop hapuli Job ketua kejung polis dang Job lai pun riu arpuar Job lai pun riu arpuar hakmi ublay ule pen kraw dala kabor ue ubalong unong hikai kumu amen mano bala penikai kumu ublay ngat try mendon he's the master teacher imaru jisu ra kapor ulawan sakne ka perthai ulalong sha unong hikai betbet ndai hoi pastor hak bagedai bat kejing long jong ublay kemunong hikai ngasno ba ni kum gibriu nadangin keli ya kanu kejing keli na kinong hikai jongi kam tam le wat ki badai na ka subject teng imla ban batai sha ki ladang keli le na ki subject kemut kinong hikai kam kinamla bat sempang hindai ka ai bat snok tenat bat ka bapla hanni kalong ba ublay hi udai unong thau ti uta unong thau hi ubatai sepang ge uhikai ha sepang ge bro thau na di baru batai ki dala di hi ta kamut ka jing hikai ka ba pelan ka jing hikai ka pelan kalong original ka biang ka bapura janai okay ngakwa ban sukli ha kerukam jong kejing keli atau pila bani nujor lese kat kum Genesis kelenong ke baar kat khot benyo do ar kulai kumno ka skul hak per eden kelalong kaneng ni poisa ke jing puli ke ba subject beningkong the first school ane ke school ke beningkong ngio i hantun lenong baar pidon Mrs Lengdok lese ban ai jengmut alor kene habangi puli ya une Genesis kalenong ka ba kabaar bat ki dekhot hadu hnyau hadu ar pulai ngila banyu i hang to ba ublay ula thau ya ubriu bat ula bu ya u hang to hakper iden bat ula ai ya u ka kamram ulong ula bu u hang to dei ban tang ban syong hang to per iden henre ban sumar ya ka ban pen iknat ya ka te danga berkat ya ngane kum ka kemem nga berkat ba pe u ai ki kamram emang to Tega neru kalong kum ka training, ka training eu. Nama kum hayeng ru habangi ai kamera mengi kon. Nagini ki kam bagi tray hayeng ki yo ka jing hikai nang to. Ka bagi la ban apply hadian bagi mi, hadian bagi he kisan.
nang tam dei dang kataru ulabu ya kita gimrat apo kenika keper ula thau kita gimrat beper nang ta ula ong ya ula IT ru ya adam ban sumaryaki ban emtang ban sumaryaki hendai ru ban ai kerteng yaki bat kat ki kerteng bau ai mau kita hi ki kerteng kum kanuksa using kadengi nang ta ka skai kisri na dong sedong kidu ki kat ki kerteng ki bau ai kita hi kedeki kerteng jo te kan ni ru ka longkum ka ai ka ai lat ya adam buun perkhat kad ai ka keteng ka bayadai ba ai long ta ka reasoning power uyo ban develop hang toru nang ta belai uyo iru ba kata ka jing don jong ki ne ki mariang mo ki sentiu ki ding ki merat ki ai kampat biang ban penduk ya kata ka jing don kam jong u adam ya pralok dan ni banam so penja ti ulah thau ya ka im da na ka si krung jong u dei tingi yang ne bo blai u so thu ru ya ka jing don kam jong u adam ba u persyang ban pendap ya kata jing don kam jong u nang ta ndai dang bo e adam ban dan tang ba gitu gimrat bat ka im ma hendrai u blai u juan ki ka kumba ongi ba pasi i mr pipasi kumyong ika Bible ka khlam da pen i yang i ba kat nosien u blai wan cha kata ka pen Henry ngi yo i hang tu ba u blai u saj wan ban ya kenduk bat u ban ya slok bat u ban ya bat ban aji kaya u imat ngan su intervene hang ni agal nong ka balai hadin bu briu lahap sa pop pikin ma ka Bible pareng gong in the cool of the day kumbaju long Jisu lawan berulai di Adam. Te ngatrai kamdon ke jing atatin bu play umju ekendo ujuan pa ba. Banyak selok jing sha begini ya ngot. Okey, bila tentu. Te hang tu ngi yo ka jing tip ru ba ki angel ru ki wan. Te ngangit scam ba ndai dang ublai bawan ban selok bat ki henry ki angel ru. Ki bawan ban selok bat Adam bat ka im. Pastor kan ba i misis ndo idang kren sapang kita ki ba internet ki ba pela ki ba don hapo ka per idan ba sapang ka jing don ka jong u blai ba ki angel rengkat ento ka wai ka ba wan ka jing jong akan ba idang kren ka dai i kren du sapang ka kam ka responsibility ka ba u blai u ai ni ha ka dai ka perthai pop ka ba menta ha ba ngi kren sapang ka kam ni sno ba ka kam ka dai ka ba mi na ka hadim jong ka pop kakam kadai kai ka ba ngiha ban te sitom ngi sama kata kadai ka nong no kadai ka pop kham tam dai ha ba ki babun ki bi haban da trai sitom no kata kakam kana ilong si cha kum bai nong jong ka pop kum bai nong jong ka pop ti hindai ngi ba u blai u ai ya kakam nadu ka perthai ka badang long ka ba hok bat ba janai ka ba mut kakam ka long ka ba u riu buat haduk mentang idai ban diam ya ka naduk ke mensim kam dai ka jingmi na ka pop hoi ka jing trei kam jungi haduk bangin dah ban sep andah bangin trei kam saiso nang ta andah bangin trei kam ki kam jungi teng ki feel hoi kita kita jingmi na ka pop hindai ka kam hi ka dai ka jing kerku ka bau blai ula ai ya ubriu naduk pasdang bat haduk mentahi habangi yo ya ka nuk ka kam kabala pen kamti hangi kebangi dai ban trai kam dai ban sim ya ka bagai ke jing kerku kebawan na ublehi amen ngatrai pila kren shai ki ki benta ki badon kam wat ha ke jing long jongi kum kapalang bat ni dai jing sha ban tiang imat ka model lane ka classroom ke jong ublei kalong teaching and practice dai ublei hikai dak ba ai responsibility mat kalong kum ke practical class ke jongu Adam bat ke im hajing sha bikin pentrekam mi kita ke baro belajar ji kai to nya no shakmat hoi kan ni ka jing puli jongi kalong sha ke basngo tanat rei kat kum ke Bible hadin kat tu kat ni por ladon ke ke basne kum lawan berkata kalong ke jing rung no jong pop intrusion ana ke jing rung jong pop sha ke perthai asukwan kali el de pasi kumno pitharai kalong ke jing im shua ka pop balase ha ke jing sngoto jong pi kumno kalong
hadin kapal. Hoi nilai keren sibun KA ya ke jinglong jong kenika classroom iden haswa jong kapon hindai ngan supen kelmau biang hi hoi ublei ubolong udong tau hi ulong unong hi kai hakata ka classroom hapo per iden barki kena school gidei adam bar kayem bar kadai ka classroom ka ba kemen kadai ka classroom ka ba internet kadai ka classroom ka ba don ke jinga dai ke bajan bat unong hikai belum blei bat ki ai baru khai kilong ki bakhoi bat ki jingbut ke ai sakawe pat ke skutna dai hangne hakapor ke bas haswa bakapop kandung kalong bagi om dai tang bagi yo ayo unong hikai ubajanai uba tiplut ya ki ai baru umni science mo ai hindai ki kena school ru adam bat ke imru ki don ya ke jingbut ya ke jing perkhat ke bakhoi ke bajanai ke blei ula ai haki ti haba unong hikai kitu kisngu tu bat umni unong hikai utip kan no bat hikai bakin sngu tu kan no ngan hikai yaki nama ka science ke jong blai kalong saki bam jukun ti ka jing hikai ke jong blai yaki kalong ke balong kendon pakendon bat blai utip kan no bat hikai yaki ti kalong bat sagawe ke dai ba ka uniform ka bakini ki kena school ki phong hakani ka pon kadai ke buram jong blai Original uniform jong blai bat ka kwat puli jong ki kumbala dep ong mene haneng kadai ki ai jing thau ki jong blai ki bapla bat ya ki bat ngimla bat suntu ki jing kai ki jong blai ba blai don sibun ki bamayan ki manga bat mapingi namla bat suntu ki ba unjin delayo ba unjin delayo ban hikai lut ya ki tingi ti hadin pat ni ba ka jing musik ka ba kraw ko long ba kini ki kena school ki baju kemen ban yo iya lau jong nong hikai menta kila siap tieng yu ikan mau bahadin bakila tamsneng kila ri na ublay bat ngi iba ba mdai su tang baki don tang uway nong hikai menta kila don arngut ki nong hikai bat uway na ki nong hikai udah ublay bat sa uway nong hikai pat nolong pat da uway pat udah nong syun usaitan ki jing hikai ki baki yo hakani ka pon kajing mujung perhat jongki kalau long kebat ngit ke bom khoi kajing hikai ki bu blei u ai ki ba khoi ki bajanai ru kim nang su ban snu thu shu mentai kajing mujung jongki sipang la penrung kum balong bangi menta sipang la rung de kajing hikai ki ba khoi sipang ki wan segi ki pat kajing nang ki bom khoi ti hakaju ko pon nga perhat ba usaitan ubanra Dagawai kajing hikai ke balong ya persya, ublai wanda iu kajing hikai, mat ke classroom ngatrai ke lalong ke classroom ke ba snusi, kam dei su ke classroom ke kemen la kata taru. Ban ngi tu ba kajing mi ke long ba kila du no ya ke uniform. Jong ke buram jong ublai, bat kila ha ban su ila di dagi uniform sla. Bat ngi ba kelas dang ke classroom jong ki ke baju internet ki baru khai kilong ki ba internet hindai menta kila sedang ban yo ya kisya kila sedang ban yo ya ki jingpang ya ki jingyap bat kunta ter ti om dei tang bagi bat kataru kim yo su ban syong hakat classroom hindai kila ha ban mi no sendon na classroom angel jong blai sya su ya ki bagin don hang tu bat ula be no ya ki sendon syabat tingi ba ka jing im hadin jong ka jing rung jong ka pop lalong sisa ka jing im kaba snusi adu kata Keblai shibon al pasi pila summarize lut ikato ke jing puli jongi atau ke sngis pang jing rung jong pop tongin sia puli la se Genesis kelenong ba ar kerkot ba khat riu bat khat nyau Genesis ar khat riu ba khat nyau ni pet ke ai ke tin jong blai ka on se nang ning ila ban yo principle ai na ka banta jongi khat riu khat nyau ka ong kom ne baru try wo blai ula hukum yo tau briu uda ong na uding baro agak per da ka babam mela ban bam ai hendrai no ding ke jing tip ya ka babha bat ya ka ba sniu men yo bam na u na ba ha ka ta ka sni ba men bam na u da ka ba yap men yap shisha imat lengba kani ke jinge puli jongi ni yo I ba ya ka ai ke bo blai ule
jupan sitam mi kena school jong klaim dah maham lupa. Ndai, piong ba kilahap ban mi nak per eden ki angel kil apa hara. Ndai ibu blay ladap ban maham lupa gini beranut. Kim dai jing sha ban bam nu tu ding. Kabamut kim dai le se ban kta. Lan kim dai ban le chajan. Maka kelemat ke ba kilek sajan don manur le se how to ding uban sa tunjuk yaki tinggi iba kilai pen ken ya kata ke jing ya smuto ba duble kadu ya wai ha bangi pet ke lenong ke balai ngin ya puli kendiat na ke lenong ke balai haka neka subject ke ban lan neka topik ke ban board mentah bat ngin yo i le se ke belajar apa kita tam senang yang kita jing maham. Kata kemud pastor kain berpimut menong kelong ba kajing rung jong kapop kam semlong ke basujia rungkat dan ni ke basu snewbok ke dan dia bawan rung jubor dan ni kajing rung jubor jong no hendrai kajing maham ke biang ublai ulai bat kaladai kajing trailang jong gitu berat kaladai kajing jit jongi ya kata nanti ke beman hoi pastor kadai kublai shibon ngatrang ini ya no syakmat batong ini pet let's say na genesis kelenong ke balai khot ke ba ar bat lai ini pet hakan nukurukom hajing sisha kini ki kmi kepatemen ningkong jongi kila keren baklas pangublai ne ki laya pla kat kum kajing ong jong blain to ngi pet kata arbat lai kilan ngan puri pastor okey ta to genesis lai lenom arbat lai kat khat mo to ha kata bat kata ka briu kalau ong ha uta upsen na uso kiding ha ka per ngiyo ban bam hindrei na uso jong to ding ubah pedeng ka per ublei ula ong phin om yo bam na u lem ni ta ayu bayo pinyap no ti hoi okey habangi pet ya kene ngatrai ke benta ke benengkong kaya menjur bakatu ka jingi puli jungi ne lenong baat kan reu kan nyo ti dekat tamu ke im kalatip i kentin jong blai takra kala pla kumta andre hato bitarai ke im kala at ai sakai ku blai long namar ha kan reu kan nyo pim yo i jing sha bu blai ong lakta phim đây ruat tamban kata yu tau ding deh te hato kalong mo ba lane hato ka dei mo ba ka im hajing sha kala at lane kala milai lang ya ka jing so thu jong ka bat ik jing tha jong blai ne pitara yu blai ula kren na mar ngilai kren mane bu blai ulet se ben hikai yu la ong la se yaki interpretation jong kata ka jing hikai jong nei Nabi berkat menolak ini. Ngingai scam ba ublay utip ba unong shun unong pensyoy usaitan uksun ula theo persya unwan sakani ka perthai bat ula don ha ka perthai ti hoi ngingai scam ba usaitan ha ko por ula ban yak sakiwai ki perthai ru hindrai khamtame hakani ka perthai ka berthamai ti ublai ulas tu hi bat ublai batip lut ya ka ba kut nadu basdang ublai ulat tim bahagawai ba usaitan usale yang ni kam jing pencoy ti nga superman nga scam deh superman nga scam ba ublai kani ka subjek let's see ka ba ublai ula batai bahaya ki ula maham bahaya ki bakim day bande so like interpretation sejan wan tang sejan ru wat kata wat wan sejan jung tinga tarai bagani kajing batai kajing ublai amdai tang ka ba tang sisin lesi kadai kajing maham ka ba man kapor kat bo wan penken mau yaki nama ba kata kadai kajing ma berada ki ngop hangta kajing pelong jong ublai kajing pu jong ublai baru akin long ki belale no ai tinga tarai kani kadai ka mat ka ba lada ubri ula baklah ngai sayap ublai ula ai ki kajing maham ka ba syai kedar bat om don kanu ru kajing atatin ha ka im ha ba ka kren yang yiktin kan tip da ka ba syai da ka jing bucu berkat ka ba syai ba da ka kta bat da ka bam kin sayap kam dei hoi ka sung thu syai bhai kan okey ku blai shibon yang kata ka jing pen syai jong pi el da pasi
Mrs. Langdok pilak mau ban beteng ke tekot ke basau hadun riu Genesis ke lenong ke balai tekot basau hadun riu ini pek hakan nukur kompat usaitan ula shim kabu halor kan ni jing keren juga ini what happened ke situ ngan boleh tas ko ha to Genesis lai sau hadun riu te utau besen ula ong hakata kabril pin yap no shisha namar ublay utip baha kata kasni ka bapin bam na un sapen pej yaki khamat jong pi bat bapin long kum ki blay ki batip ya kata ka baha bat ya ka basnil de haba kata ka breu kalai I ba uta uding ulalong ubabha ban bam bat uba itnat yaki khamat bat uding ubabit ya ka ba ban penstat kala shim na usok jong bat kala bam ru bat kala ai lem ru de hala utengah uru ulabam okay ngi hang ne kan ne jing sa kan dei ke central point ha ke jing rung jong pop ke jing hap no jong preum dei be ke lai bam tu so ka jing yo hang ne ke bang yo ka long ki klem keli ke jing keli lane ki klem tunjuk ke evidence ke bublai ula ai hoi kum ki kena school bon sen ki don ki no hikai le se ha bagi kena ki la keli jing keli palat ki nya no dei ra teng teng ha bangi keli jing keli palat ki khon ki keli jing keli palat ki me ki par ki nya no rei ha jing sha ka tu ka dei ki inquisitiveness jong ki kena bublai le se ula thau ye ki ta rukom ya ka bal le se adam bagi im ki klem pendon kam ya kata ka bo ila don ya ka por ka bejanai jing syaban ban keli jing keli ban smutho hapeneng ka babhat ka basnil hendrai ki klam pendon kami kata kai ka bangayo I hang ne ka long ba bunsin larang ngisu pediang ya ka no ka khubor klam dayet ya ki evidence na ne klam dayet ya ki dak ki ba pen shisha ka ka khubor na try kan long ba bakla yang ngi bangin pediang ka no khubor namar ka im kelatip ya khubor ka shisha hendrai ke supriang kat ke kana ka bau tu pesan ulah kerana ka kadu ya wai kala ibang pala di tau so kala let kala kait kala pam kala ai hu adam te ke jingkeli pi kwan apa sama ku abal oh yang ni nungkong ngangit skem bangi barok khat ni yang ba ublai ula batai sai malada pi bam yu du so hakata hi kasni ke pin bam piniap no ya kata wa sai ban ngai du hi ba ublai ula yai ban ya kanina ka wai ka por sa wai ka por indai pasang ai yang ni ka don ka wai pat ka benta ka ba ka im hakata ka jinglong haka jinglong breu manong jinglong breu ka mut haka tu ka por gilong ku ublai jing si jana ma ba ublai ula thau ya ki haka dur jong uhi hindrai hakata ka jinglong ka ba ublai ula ai ya ki rengkat bat kalat kabakin la banjir ki ngaperkaan ni nong ban ublai uwan ban hikai ki man kasni nong no man kasni ngimtip kat nu period cisni ublai hikai ngimtip kat nu kenta cisni hindai uwan hikai ki bat ulong lengkat bat ki man kapor ki kaim hakani kapor kasnutu ba kidang don sibun ki ai ki bari ki ba kampatip ti hang ne ngu ibu saitan bong ba lada pi bam yu nu so pinlong ki bastat kumublay hindai hakaju pinlong kumublay hindai hakaju kapon ka im kasnutu hidala diru ba ublay udang ha bi ban hikai ki man kapon kata ka bamut ki dan sibun ki badang ri ki bakim patip ti hakane ka akarukom ka im kala bandon ke jing artatino ya ga jing long jong ublay bat ka berkat ba pleng ublay udang don sibun ki badang ri balai ngam tip no sendon apa uni ujing tau upseng la yatu yang batang ban subam ya uni ngalala balok kumublai ti balai ngandem long no sendon hi balai nganda hab ban da syahi kai ho blai man kasni ti kajing raha jongka ban long kumublai kabadai ka pop tendrai ka bau setan ru kwa ban long kumublai badai nak kata kada ho ba pop kasarum kani kajing long hi kalawan ndra ya ka pop sakani ka pathai kajing kwa banlong blai kajing kwa palat ya ka ba ublai usya yang ibangin long amen imat kamat ka basngong tenat iwan ram deh kene ka por pi kwa ban ngapa kadang perkat ngong ba
habo blay ulah hukum yakin ban nambam no tu dieng mo ong hakas ni ke bapin bam pin sayap dei te hapor bu blay ong hi ka to ka maham ngom taru ki klem kli yo blay dei entah hadin bawan usaitan ru kam im ka shu ngai la ka ngai kai te kan ni ka pen i ba kim nuot ban kli yo blay ki don kata jing sep tieng ya u but nak kata kadau ki sungai yang usaitan tamu usaitan usim advantage ya kata okey kata kamu pastor ba kaim kam kwa ban ong ya ublay ba ngakwa ban long kumbami indai kasuat no dalam kajong kenenti ban long kumublay amen ibat entah segiพี่ลงชากุโนฮิไกกันละปัสโอเคke ipat kata kebala banyada yang ni nakijing yang lambakla jung syaitan lesing insya keren kendiat alor kene nang tang ni penkut no ke kijing lap jung pi kat kum kijing puli jung sahabat school ke kijing yada kebangila banyada persya syaitan kadon gowe ka ketin na pareng tamngakwaan yo sngaw shana pi itu ni iba hadin bangila rung sakapom kajinya dah hi ngilayo ya kajinya dah kaba ublay ula kren ba utung kun lang brot ulayap nadu swaban seng nong rim ya kapathai ki ya kani ula kren ba ula pensyai ba hadin ba pila rung sakapom adam ba im hadin kani kamdai kajing kudi pi hindrai ba haki Genesis lai kat driu mo katsan lai katsan Genesis lai katsan kebadai ke jing pular ke bandung kong bau jisu un sawan ban job ya kapop badi ke jing yap na ke benta jongi kani kedai ke wei ti ho nang ta hindrai kau kai ke badon kam hi bangin like naga jing palat ya ka mon ke jong blay ban penskausi ya blay ti kat kum jing puli jongi kalau bangidai ban long kiba ko ngu ini ban long kiba ko ngu okey ke blay shibon ke ngiyo i lengba kini ki jingnya keren jong yang kene kesngi kador bu adam bat ki im kilahap ban sil na ke benta ke jing pet class na ka classroom ke jong blay kilahap ban do no ekper eden dai kila duk no ekper eden kuba ongi master pi pasi meneru kila duk no eta ka uniform ka burom jong blay kita sakawai ru nga i ba kila dai ban sungai bat ko ngu dai ki artatin ya kata ka hukum jong blay iman kila duk ya ka jing imam jukut kila duk ya ka jing imam jukut ha ka to ka por kila duk ya ka jing imam jukut ban ngatrai ke kelemat bagi lahap ban yamino nak per eden kadon kadau boleh haban penmi nak per eden amal hak per eden don ru ding jong jingim laraki la yo ban ba ma jing shan ngi sla jong tau ding kin jen la im ha ka pop junom junom but let's say ka plan jong ka jing penim the plan of salvation would have failed te tingyu i bakani kalong kai bapla hago blay ula penyai bet penyai cantik wat lada kila tam sneng mereka don pat kelenti kuno blay pen wan lambiang ikipat lada ki kloy ban kongo tadau atu record people le meneh habasdan yones katsan ka ong lada pi yang pin sumar hukum juna angto ki hukum kadau hoi ki spau hukum bat ngatrai ka larger application kadai ya ki jing betha hi jong blay ki bangila ban syam naduk pastang naduk bakut jong ketin jong sia puli kane ka benta la sena ar petros kelenong bening kong ka dekot ka balai haduk khatwe saya lepasi semua la pilan nyerap puli lem tu dekot bat ngin ya pet ke kebetulan kami yang mendapat bangin proof lane bangin peni kenang bangin la banyo jing penim kat kum ki kantin jong Petros jing long temen jong Petros Iway
lai hadu kadway to ko ong kumni tin jong blai ko ong kumni kumba ka bor jong me kala ai hangi ya ki ai baro ki badai sa ka jing im bat ka jing riu blai da ka ba ya thu ya da ka ba itu ya uta ubala khat yangi da ka buram bat ka jing baha jong uhi da ki ba ula ai hangi ya ki jing kular ki ba krau bat ba kodor badakini kin yo long inong yo benta haga jing long bensim bagan jablai haka bala pet yap no na kata ka jing penput plak ka baka perthei haka perthei da ka jing kwa brai ti namar kani hi ka daw piru da ka jing le minot baro tu pin pelang haka ta ka jing ngai jong pi ya ka jing bha ti ya haka ta ka jing bha ya ka jing tip ti ya ka jing tip ka bor haro ladi ti halor ka bor halor ladi ya ka jing yaisha ti ya kata ka jing yaisha ya ka jing riu blai ti ya haka ta ka jing riu blai ya ka jing i para bangai ti haka ta ka jing i para bangai ya ka jing i namar habakini ki ru ki don hapi bat ki man bun ki pelong ya pi ban omlong ki ba alhia lemni ki bom saiso haka ta ka jing tip bebiang ya Yesus Kristus bo prai jongi namar uta ubam dan ya kini ki ru ulong ubamatla ubayo itang ya kebahajan ubala penklet no ya kajing penkhuj lagi pop barim jong na bakumta ku para bangai to pin kham ya le minot ban penlong skam ya kata kajing khot ba ya kajing jiet ya pi namar haba pi ya le ya kini ki ru pin om jin thut lanu ru namar kumta on ai kerha ya pi ya kajing sut chapo kata ka hima bom jukut utrai bar unong penim jongi uji Yesus. Amen. Como piban menel pasi mat ublay habu hikai ni hikai kendon pakendon umjusu ong sim new cow si berni pendebam si sengin deh imat ladang ihap pendebam yu cow si berni si sengin ke kepok la betai la yap sundan beriu ubam janai uba hoi undemla takadau hagajing im jong imat ngihap hi banyai kendon pakendon kat kum gajing betha jong Petros ngatrai kadon kapor ki barok bat kat bangi pen krek hajing sisa banyo pediang kita hajing pen im hadin ngilahap sakapop ublay ladon pat dagane ka plan hakapala pendep huji sukres dagajing yap jong ngi barok hajing sha ngila banyo hajing im daga bangi nget hau bat kat bangi nang ya hajing im kristan pra banget bat paralog ngidai bandiet ngaktin jong ublay ngihap ban puli benia ngaktin jong ublay ngimla hajing sha bansu nget kelumar kat ba ki breu ki kren lane kat ba ki nongelap ki kren re ngehap ban pet ladagaya hap na mat ka Bible na try ladadai ununo breu uba shisha let's say ladu hikai na ka Bible udai ban nut ban ong ya kata bawat nong nget ki jing hikai jong apen ban pilek biang sa ketin jong blai bat pet lada ka jing kren ka ketin jong blai kaya hap nem bat gijing keren jonga imat kata kadai ka rukam ka bupol upatha haki nong sngap jongu tada bun sen habangi puli ya ka kitab ki kam ki apostle ngi shem ba kamtam gitu nong beria hagal nong ka bakadnyo ki ayit naga kita naga ketin jong blai hatau ne ubriu apostle Paul bla bnana ma ka perthai bro kawai atau keren ni ka besishana they questioning the evidence and following the evidence bangin keli ya kaji ya kidak dan ban yet bani ai kidak but ban board la saya tak lenti baka evidence kay lam ngi kadai kerukam bangi ki kristan ngi dai ban im to apa sunga kuat ten kendiat ya kaju hi okay kalong kai ke ba long ke ba dai ban long kajing melin bat kerukam im jongi kum ki briu ki ba mon bat bakwa ban long ki khun jong blai bat kani ngi ba hakani ka jing puli jong iba mentan ba ka banum kong hni ka sedang na ka jingai ti kani ka jingai ru kam sedang nangi hi hindai ka bai kong ba kadai ka jing ai ka jong blai hoi ti blai ngi long ki badan bok bo blai la ai ngi ya kani ka jingai ba ka jing smu thu kat ba ngilai yo hi ubang ilong hindai halor kani ka jingai ka bangilai yo ngin penlang da ka jing im ka ba hang tu ter hang tan nalor ka jing im ka babha ka bangi deban ya ni deban pelang ru ya ka jing tip da ka bangin puli ya ka tin ka jong blai nang ta ka bol halor ladi
Ada ngimla ban kontrol lani ban semsyari keladi. Tikan mentoi hangnu kan kata kejingai kata kejing bah kata kejing tip jongi. Kabon halo tadi kadai kelong kai keberon kame. Balai begini ki ar ngut ki hab nama kabor halo tadi kimla ban semsyar ya kabor halo tadi. Ternyata ngidai bandon ya kini kejing im jong kejing Aisyah ha kejing im jongi. Ngidai bandong kejing riublai ke kalian untuk sepang kejing long riublai. Ternyata kejing i apa bangai. Kejing serta kebepra ko ong nalor bala ong kejing i pra bangai hang tu ko ong ru kejing i sakawai pat hi kejing i ke kren biang tu bemut kejing i ya ublai kejing i ya ubriu ngatrai kejing i ke belak lum la ke bepura hoi ti ke khat ke basipu pat khat wei hing tu ko ong ba lada phile yakini ki ai pin om jentut kata kadai ke ai ke ba semut tenan kum kibreu ni pun kejing jentut hendai ladang ile ya kini ki ngin long kibreu ki ban om jentut aga jingin jungi bun singi kwa malong ki bajana ki bakam ha ngimla hendai ladang ibut ya kini ngin khamla bar ke bakhandu ke besutna de ke khot ke bakhan wei ko ong phin yo besut sia kata ke hima amen hoi kejing le besut sia ke hima kam dei namar kini kejing le jungi hang ni kejing besut sia ke hima hi ka dei kejing ai ke jong play hindrai ladangi le ya kini ngindong kibatikna banyo ya kata kajing ayai tamut habangi le kini kepen i bangi pediang ya ta jing ayai dai kam dai bangi le ki banyo jing ayai penban beng layo jing ayai ta kadau ngile kini kikam tamut nyiwan biasa kata principle the teaching and the practice kembalong nak periden beliau hikai but ngi pendon kami kata jing kai la ngi apply ke jing ke jing dai to nya point no show bakut khaddu ya wai let's say kat ba ngidang long ki kristan nang ne ke perthai ke ai kata ka wai ka mat ka phis ngau ka pengi dai bandon ha ke jing long kena school ka school jong blai ni pasong gidai ban long ki bru ki ba ploi ban sya hikai amen ini another word lakta ikamat ka bang expect na fi okay kajing long kaban ploi ban sya hikai ngai iba ka kaban pelai yang ini nak pop bat kaban penyo biang yang ia kata ka per eden ka batamai pan kan long tang ka wei hi bang idai ban snap ngai bat ko ngu ya ka ka bo blai bong nang ta ngi ya ki katu ka ni ki ba bible ka kren syai hung ka kren sapang Noah ngia kuliah ke kolong tengi bais pang Noah kai ke bapani mi Noah kadai kejing ko ngu jumu kejing play wong kan long kumni bat ko ngu ya kata ungai ya kata klem da tip syai tu kai ke banjian ke banum jian de ungai bo play long ngan le bat ungai hiba kan lo ungai ya kata ti lapani mi ya ubat ya kajing kasem ju kaju bat Abraham anda bo play lo hukum ba ong i uba kan ni kadai ke ba medai ban le suka ngobe klem dat snutu kai ke banjang nama balai nama bukti ba ublai udai hau bangala ban syania ba ublai unam fail yang ti kaju bat kiwai bro indai ngi pada kidan pada ke sabas kul kan sepang balam ba kiba ko ngu kiwan sekejing penim ba ubom ko ngu muhaban mat ya kejing yam kejing saja kejing saja kebemut yang ibarat haji baladangi kwa ban yo ya kejing im bebom jukut ni dai ban ngej bat kongo okey nga tharai dakata kamat ngin pen wai no ni ka sahabat school kejing hikai ka bakongsan ka bangyo lengba kene ka jing hikai school lengba ka per eden ka longba larangi ngej bat kongo nga tharai ki ai baro kin long bahai ndai la dang itam sneng nilai la kamon ngin hab ban pediang kita corrective measures ki jong blai dan kita ki jing penbet ki jong blai ngasong tunat ki kentin ki jong u Graham Maxwell we ni theologian jong balang jongi uong haba ki briu kitam sneng u blai don kam ban pentre kami corrective measures tengah terai prabanget ladang idon kam ban ya jak lenti jong kohok ngidai ban pediang ya ke jing hikai ke jong blai ngidai ban ya ngidai ban yai kiu syakmat ngim judai ban paidin ngim judai ban lendet no blai
namar ka jing hikai ka jong bleng kadang yai beteng ka jing im jong i ta kublai shibon LDP pasi ya ka jing ya shimanta jong pi kublai shibon Mrs Langdo ya ka jing ai jing mut jong pi kalalong sha ka sabat school ka pesngol tanat ban penkut la sengan kerpat ya Mrs Bilang Do pin so ban twai pesngol bahapan kerkulam ya ka jing show big praving it kelai lum lagi yang disem jong ki Kok payah menangi ayu yang try yang jing don kat jong me bat ni hakane kwa bang pule kane tien ke jong me to yarap ai try bangin ken mau ya gini jing hikai bangin layo hakane ka sabat school jong ni bangin ngej bat ko ngu namar kidon ki ai try ba ngemla man so tho balai ba me hukum yang ni bande yaki henrei ngi yo i lang ba kane ka sabat school lesson jong ni try ba da tang ta ka jing ngej bat ko ngu gila ban yo sisa kata ka jing im ka bam cukut ka bam mehi mela ban ai yang ni bat gila ban laj na baro ki jing bakla ka gila ban le nang ba ka jing atien ya ki jing hukum jong mi atrai hene por atrai samba ker ku ye gi iwe piwe ai ngi ka sisa patan ba ku terpang ai bangin yo sisa ka jing ker ku nang ba ka tien ka jong me bat nang ba ka jing syakri ya me bat tu ker ku ye gane ka offering ka pengila kalek atrai ai ba kan long ka jingger khu dam tagi babun ba bun ki kam ban pensakriang gospel ngila ban pendap ban bagi ni jing ai baru jong ni atrai sengap ba sya askor jeng khot ka pa jeng ginong pop nagini baro ngipan hakateng jisu nong pen iman nang suspa jong ni amen